Leipi iway pa iway nga wansapi namar dan bakali nga syapang kajing mi hakawaipat ka YouTube channel kaba kerteng Publio 14 Teachings Today kaba hakatu ka video radon labu ya kadur jong upop liyo bakhat sao pat aba kren syapang kilai singi bang kilai singi 3 days of darkness. December 29 adalah tahun December 29 to 31 a great darkness approaches, final warning issued. Kani hang ne PE kani la tho dia kani ka kerteng kani title jong kani ka YouTube video lapan mi ha kerteng jong upop liyo. But ke ke ba ki la ong la yatu hakane ka video wa kamta me haba pen I ya ki tarik kam judai ka urkom ai jong kapalang Katolik ban yatu ya ki tarik jong ki jingjia ki ban sajia shen namar kata kamlong kat kum keba ngisem ha ki gospel bat ha ka jutang ke batumai jong ke Bible bang iken mau ba uji suhi dala deri uang ngin omla ban tip ya kisngi ki por bat ki ya tari uji su usu ai hangi ya ki dak kisin syaban poi jong kita ki jing kela ha ka pertei ya kata kebalong ka jing yai denti ban poi sya ka beneng batumai bat ka pertei ke batumai handai om shem la ong ya kitarik mau jisu hiru ong bawat ukun ubreu tip tang ublei ukpa tilada don mano manoru ba la penbena len ai hakerteng jong noru ladaki la batai ya kitarik bat kisngi tik di kani kamdei kabawan sisa na kaliang jong kebalang kila abat ong badai upop laban ai kerteng upop kum hakane ka video pila abat sengau ka sur AI kiri ka sur AI ba ya stream hi ya karkom keno ikitien bade ka sur jong upop to makamdei kabawan hi na u dan berkata kitu kibala kilianga atau kane ka de sisa ne kumno nga ong tang kane ka wei lada ngimio lengba jong ke jingtho napo Vatican di pi kibade ki Katolik nai kuslai than ni kata ke bangi di pen kuslai kalong bangin im hakajing yalong ka wei baru blai kajing im ke ba pen sku bahaya u kajing im ke ba ngi pendep ya ki hukum ke ba ublai ula ai hangi ke ba ujisu ula hukum ula hikai hangi ban I ya ublai naduk ka danut jengi barok naduk ka jingmut jengi barok naduk ka mensem jengi barok pat naduk ka bor jengi barok pat ban idru ya ki parabriu kumbangi I ya lade ngin le tangnya kita bat ban ya sam ya kiwei ya ka jing isnai ka jong ublai ka ba manging la yo elade pat ngiru ngin ailam ya kiwei kata ka jing pendap ya kata ka jing I ya lau pramarjan kumbai ya lade hi ban long ki bakhoi kumu trai ublai jongi ulong ubakhoi ban pendap ya ki borokhoi ki bala dawanangi dahublai par ban I ya ublai hakane kadur kata ka babae ban penkra ya kata kesngi jong ka jingwan jong utrai jongi walada ki borokhoi ki I ki ba iting ba ki ba itrim retang kita ki ba syariah hautrai tang kita ki ba khot ya utrai kin lai im ngi borokhoi ki ba khot ya utrai ngin salai im ngi borokhoi ki ba kongu ya utrai ngin salai im ngi borokhoi ki ba leit ban panma pa khmat jong utrai ngin salai im tin berkata ngi don hakabalang ya ki sakramen ba per dongin om le klet ya kini kilat jing ki bau jisu ula
bu ula sat ha kapalang keba ula seng ula bu ula ai ya kabor halor jongki apostol nakabanta jongi iwei pa iwei pangin yo like im dan mereka kata tongin kuslai ya kane ka video akaba don kiba la pha senga bat nga pensai kumta bat ki bishop kim siam la ong em chapang ke jinglong day jong kane ka video namar hakajing sangap jong amarway hiru ka day ka sur AI jong nore jong no balap snada nore dano la bandai napok kabalang makana andre kane kede keba lasu shna kamde keba lalong hapaling yang authentic di namar kata itu kibas ngekuslai dan nais ngekuslai kebangi di bers ngekuslai kalau mengin penbet ala ke jong jing im bha hikai bahaya la ke jong kikun kikti pan sekri hok ya ublei pat ya ki para briu pan le ya kebadai pan kiar na ka balong pop pat keba kebampens kau bahaya utrai dan markata kau men kau para to ingin long kiba sian ban skutu kano kebadai kano kebalai ngidon kam ya umen sim bakui apa ngiladon ya umen sim bakui ngintip kain kau men kau para kano kebadai bat kano kebamdai di tu tangkup ta kena kijing pensai juga kendiat halor kena kijing keli jong pi kublai shibun pi baju sengap berbor ya kene ka channel keba nakapor sekpor ngapersyang berwanra ya ki kiba yarap ha kajing day ya kajing imensim kajing day haublay lengba jong Yesus Kristus beri kiba Yesus Kristus ulabu lasat lengba jong kabalang Katolik to train kerku ye pi we